Te kumno pyrtuit phi? Nga pyrtuit corruption lang bang. Ye? Corruption lang bang. To pan phi? U pa ria u dom leng i pyrtuit. Ne wan chnong phi? Ni dan ni sapa? Donut. Eh, nga pun. Nga ni Shillong. Da slem sah phi stai? Oh, da slem ha. Mut da bun pteng sama. Naduh nu sah phi? Da kredap tiaw ya tu. Mut da si tiaw ah. Te da em yung em sem phi stai? Ha, nga sa wai kong deng. Oh. Te kumno ni chem phi bu khon? Eh, best story sa phi chem i. Ama kana di story ma. Kami ni chem i. Kam jai chem i. Mai, kumno da phi ma? Kumno dia? Tu i chem i te tu mor khneng di u bam doh i. Yes, yes, yes. Okay. Kami ni chem i sikit. E bam doh mor khneng nang ne te mling ra pisa bi te suga. Khon phi nga ti para. Don te na doh i te te. Em lang sirup e sa doh kami.